Yai kublay kesengi jingmi pat ngani ke step ke bekodor ke bengikan mau ke jingmi pat ke jong try jisu ini ruai ke jing ruai ke pesan spa sau pun reo Kaburam jing pentemai kaya kelengkari Madu blaya laki briu ulum dala kikti Matkil o kilaher no nak majing syai dan me pernai Dajing mengin wayaro you try Kaburam jong kajing shisha Panting syai keleng in yato kagumor pelang baru try niyeng mentah jing pertanah benengka ong baro tumi mentah najing domba jing bakla shalom seyon Baba Nado nujong ngakak men ban skap kubor bawan nameng Bad menta hajing shisha ngaye Kaburam jong kajing shisha Kanting syai kari keleng Ninyatu kakubor pelang Baru try iyeng mentah Ikan rot siyon ngintay pat kumbangan barim At kibriw kinpay mentah syala kajong lari Men hajing lai ludu try mentawaro anyin hanya tu hajing shisha keleng Kaburam jong kajing shisha Kanting syai kari keleng Inyato Aku berpelang baru try iyeng mentah Ikriskan kinya syok lang hakajing suharo Ijing utpa per persyai pan ino maro Jinya pat ilahi no pat hajing Jinglong kawe iya himmat ekamon kuble Kaburam jong kajing shisha Kanting syai kari keleng Inyato aku berpelang baru try iyeng mentah Kaburam jong kajing shisha Kanting syai kari keleng Inyato aku berpelang baru try iyeng mentah Ngi ai kublay but ngi piang ngubhai phi baro ke prabunge be ke balayo ban yawan lang ha gani ke step ban ngai ngu yo blay kan ni ngilala ban pendap ya gani ke yeng meni ngi kerpa di phi ke badang yo ban wan ngubha ban ayai pendap igini ki ben ke basyakmat
kan long ke jing itnat ha ke jing ya syakri lang jungi yau trai ingai scam ko magilawan rengkat bat ka download ka mensiem jong ke jing kemen ban aingu yau trai ban kan mau ya ke ne ke jing mi pat ka jong Jesus Christ na lor ke jing tep bat ke jing yap ki bom shem lala hande ula job laong ka Bible ka ktien jong blai ula job ya ke jing yap bat ula mi pat ha ka singi ka balai ngin ya syakri lang yau trai da ke jing kemen ban kan mau yu nu nong penem jing yu Jesus Christ yau bangi ngela kan mau ya ke jing syayap jing halor juga ding fana ha ke ne ke Good Friday ban ngin yo ban ya le kemen lang ban syakri yau trai da ke jing kemen ha ke ne ke singi baro shi singi ngin peteng ye ke jing syakri jingi ban rawai nu siem juga siem unong penem bopla da ke jing rawai ka ba saus pa kandai pupra ka jing rawai ka ba saus pa kandai pupra Jesus jonga nong penem pla hame jing baro khoj ngai ha ka jing penem ngai kemen menta ka snam jombe ka sai kho janai nong penem pla melong kam jan koridor hanga nong penem pla yame atrai bai ngan yarwai hadien jong ke jing rawai iba Gordon R Khardo in siyo ban pulien ka ktien jong play pat inyo roban bu ha ke jing duai ya ka ban pen kentang ke jing syakri ha ke step tengi yang lang ban ya sok lang ke jirwai ka ba saus pa kandai pupra Jesus im chong long bên im phơ ami jing im ba ro khoi na ai ha ka jing bên im ai men ta ka sam trong ni ka sai khu jana long bên im phơ long bên im phơ đi long khăm chan cor đô re hanga long bên im phơ long bên im phơ ya bi atrai ba ingan yai wa alat parna po ukan no pela asat kuat lipa tam ya kayon jisu uwan shong atem pejonga mensim jonga heman kipon long bên im phơ đi long khăm chan cor đô re hanga long bên im phơ ya mi atrai ba ikan yai wai jisu trai ba ya mi kan mani kat banga don ha mi nga the lu nang ya lang ya nga shabu ram jong mi shaka shari le lamam jiu long bên im phơ long bên im phơ đi long khăm chan cor đô re hanga long bên im phơ long bên im phơ
Sean pandemik jing doi, ngin yoban puli na khtian ke jom blai, haki arli ke benta benongkong bangila ban syam na gospel ke jong Matthias, kelenong ga baar pupra ke dekhot ke benongkong hadu ka bapra. Matthias lenong baar pupra dekhot benongkong hadu bapra. Hadin ke sabaton te haba kasasyai kaski nongkong jang tayo. Ka Mary ka nong Magdala kalawan bat kata ka wei ka Mary ban jingo ya ka jing tep. Hak miru lakhi jumai bakrau na bau angel utrai ulawan hiar na bedeng. Bat habau lawan ula pentelun no ya utau mau khang. Bod la syong halor jang u. Ka khamat jang u ti kala longgum ka lele. Bat ka jan jang u ka le kat ka yor. Na ka basyap ting ti yo u kita kinong ap kila kiyo. Bat kila long kum ki bayap. Andre utau angel wiriat ho. Uda ong ha kita ki kentay. Tu wat syap ting pi. Na bangatip papiwi ya wad ya u Jisu. Ya u balasa narpna. Don hang ni. Na baula mino kum baula ong ali tu khmi ya ka jaka ha ka baula thia utrai tu khino kloi ru tu ya tho ru ha ki sanran jong u baula mino na ki bayap ha khmi ru ula lej ha shwa jong pisha galilaya hangta pinyo iu ha khmi ngalaya tho ha pi kumta habakila let no gloi na kata ka jing tep ta ka basyap ting bat da ka jing kemen bakrau kile phet no ban yat ho ha ki sanran jong u nge pet sa ka steve nong kong jong Petrus kala nong nong kong de khot ka balai steve nong kong Petrus nong kong de khot ka balai ka jing kru khu yo blai bat yo khpa u Jisu u bau trai jongi ubakat bakum ka jing isnai ka bakrau jong u ula penkhar sin yangi sya ka jing kermen ka baim da ka jing bi pat u Jisu Kris na ki bayap sai sin pule ka jing kur khu yo blei ba di ukpa u Jisu Kris ubau try jongi ubakat kum ka jing isnai ka bakrau jong u ula penkhar sin yangi sya ka jing kermen ka baim da ka jing bi pat u Jisu Kris na ki bayap tuin pendam ka jing duai au blei ku pa jingi bab neng ngi wana khmat ka khet ka bakho je ka jong me try ka khet ka bakantang e ka jong me try ha bangi puli ka khtiang jong me try ki riu khoj ki mane dam me sin yas nge try ki ro e ka karteng ka jong me bakrau long ka karteng ka jong me melong bakhui melong bakentang hadu kata medon ka bor melong bakrau tam atrai ki baro ki long hapo ka jing panya ki jong me atrai Jisu ngi wan khmat jong me na ka step jong ni ka sngi bamanta atrai kum pai lang jong me ngi wan atrai ka yeng ka bakentang ka jong me atrai ngi lami la ki jong ki yeng ki jong atrai number ka donut ka jingi ka tap ka jing kemen atrai ka jing kemen ka bakrau atrai Jisu peda habing yo skoi ni ka khubor atwai Jisu jong ka jing bi pat ka jong me ka man sim jungi ka dap ka jing kemen atwai ka man sim jungi ka dap ka jing yaro e me Jisu namar atwai Jisu pena namar ka jing yap ka jong me halo ka ding phna namar ba mi e ni atwai ka jing e ka jong me ka ba palat atwai ka bangila ban shampang atwai ka jing e ka bom don pot ka jing e ka ba khain koror ya nga ba jing e atwai kum ki pat lang ka jong me bom don dor e milawan ban yap halo ka ding phana atrai bar mtang ban yap atrai riman le mi pat atrai kan ikalong ko khobor ka ba phadu kata ka don ka jing kermen atrai nam ta ka jing em ga jung atrai ni aingo em Jisu beda ni aingo em atrai kum pat lang jong mingi wan khmat jong me ka step ka momenta atrai ka donut jung ka dap da ka jing kashlei da ka jing e em atrai kashlei da ka jing yaro em atrai Jisu namar gi don ka jing kermen atrai lapan scam lapan shisha ya kata ka jing kular ka jong me atrai lamba ka jing mi pat ka jong me atrai Jisu beda au blai ku pa jing hab neng ni wan khmat jong me
ban ai ngu eme kum pai lang jong me atrai Jesus pede namaram don da ka wai pat ka bor bala ban pen em yang ye atrai don da ka wai pat ka jing it ka bakham kraw ka jing kermen ka bakham kraw ban ka jing kermen ka ba me ai atrai Jesus leng ba khon jong me Jesus Christ berami pat nak jing tap atrai don show lam mi pat atrai Jesus pede man gi don ka jing kermen ha me atrai ngi ai ngu eme ka ni ka jing kermen ka ba me ai ha ka jing em ka jong kum ki banget atrai ni wana khamat jome ne ka step ko man ta kum pai lang jome try ban jero e ka kerteng jome ban pen kraw kerteng ka jome try ban ai ka buram shame try Jesus pede try Jesus pede kum pai lang jome ni wana khamat jome ne ka step ko man ta try ha khamat ka khet ka jome try man pen kentang e ka gm ka jome i we pi we try Jesus pede kum pai lang jome try ni wana khamat jome shim me ka don wot ka jome try shim ma jing mo chimper khat ka jome shim ka jing em ka jong ye try Jesus pede kan long ba pen skop ha khmat jong ye try ai bom me long corridor e ka jing em ka jong kum pai lang jong ye try hadu kan ne mala le ngi ye try Jesus pede hadu kan ne mala e jing ye try Jesus pede ban melam bi pat atry ban ai ka jing kermen jong ka jing em bom ju ko atry Jesus pede try ngi pen kan tang khmat jong ye try shim dot ma me baro atry Jesus pede ho i long tang gi briu shibun ki jing tlot ngi don dengan aingu eme atrai Jesus pede bame me don hasenda jonga ji em ga jongi ni wana khmat jome ne ka step atrai shim no ke jing trot ke jongi baro atrai Jesus pede ni wan ra khmat ka khet ka jome khmat ka ding phna ka jome atrai pen khlan bor ngi atrai ma pe ki pop jongi baro don ki no bom ya dei bat kamon ka jome ni pen kan tang khmat jome Jesus ai ka ji em ka jongi atrai habang is celebrate ikani ka sgi jonga jing mi par ka jome atrai in don ka jing kermen hame in kut jing bot ka pas khema try ben e jimi kham ha try in ai ka ba pha tam shemi try ni pen kan tai ni ka por ka jing shakri ka jongi ki jing ruai ka jongi ki jing tuai ka jongi badi ka tien ka jong me try kan long a try chi spede ka ba wan ka khet ka jong me try ba me men shem ka jing sngop hai ka ni ka jing shakri jongi hen ka step try ka khui ni ka por baro ni tuai ka teng jong jisu nang panem jongi amen. Sesisin pat ngi ai kublai Easter fi baro ki prabungai ki balak bani don lang ha gani gestem. In peteng ye gajing syakri de gajing ruai ka balai spa khandai puar. Gajing ruai ka balai spa khandai puar. Nong shon ke la shat kemen. Jing tep ki shon sham. Ban mi pat kim kermen shipai ki am. Kmi na jing tep ulami ya ka jing yap hi ula job thiau. Ulami na jing tep da ka jing risa uda shong mentah beneng hakhet ukpa ulami na jing tep ulami pat sesisin tu ngi yang lang banya sok lang ke di jirwai ka balai spa khandai puar. Should
Nilashatmen, Jingtek Ishon Sham, Mani Pakim Perben, Shimai Kian, Najiket Ulami, Yakajing Yam Hilajatyam, Ulami Kajing Takagajing Risa, Udasham Linda Haping again, Ulami, Ulami, Najiket Ulami Pan, Herod Ulawan Lan, Gunung Wan Benyam, Bukti Pulang Kendra, Halo Jingyam, Najiket Ulami, Yakajing Yam Hilajatyam, Ulami Najing Tadagajing Risa, Udisham Linda Hapeng Akerupa, Ulami, Ulami, Najiket Ulami Pan. Jingtep teli ka pensisha ukreswem. Ngit ngilang baro ke badon haga ni step. Iwan la kata ke jinget ka baskem. Bau Jesus Christ ukon jong blay. Jesus Christ unang penem jong ka pertai. Ulam mi pat. Ki bor jong ka jingtep ki bor jong ka jingyap. Kim shem lala ban badu. Lamar ulong kon jong blay. Kajing mipat ka jong Jesus Christ kapan scam ya ka jingai Kristan jong iki bangai ar hajar snem menshwa lapen lengo ya ka pertai baro ka we antep ya ka nega jing shisha ka bau Jesu la ya tolpa ong ba on sanar pna ya nga bat ha ka singi ka balaingan sa mipat haleluya utau de Jesu ublay ubaem ublay bangingi syakri ubawat ki jiu ki nongtho ki rang ba lengdo ki teman besan baik ba kem syam langit ya kene ka e ka boleh thulpa don ru wat ki to ki boleh don lasna jungu kelale ban wat ya ka met ka jungu holom chengtap angel ong ong don shu hang ne hikan mau ka e ka boleh thupi ulami pat na ka chingtap haleluya utau de ublay bangingi syakri to ngin ai ngo lang yo ublay ha ka step bangin ai ka buram ya ublay bangi don ya unu Jesu ubaim ubangi syakri udang ya udang ya sensyar udang ha ka khat ka jong ublay ban sensyar ngi gibreu banga ko abanong mi hatu lalong le mutrau kerat ha ka jingi mu ka jongi lada ka jingwan jingi ha ka ni ka bor idang don ka jing sosi ka jing hia ka donot nyempat yo ban ma ya ka ka jing kemen jo ka jing mi pat ka jong Jesu tongen pelai loj ha ka ka bor ngonong try ya rab bangi bangin pan skam ni ka jing jungi bangi syakri me ublay pem tongen ai ngolang yo ublay ha ka ka bor ya ka jing mi pat ka jong Jesu Christ hallelujah ublay bapa ublay be say ya ngo me atrai bapa Agani ka bor kumu pailang jome atrai Jesu godor iton agani ka yeng ka bakantang jome panaingu yeme atrai pan penkrau panyero atrai ka kerteng ka jome ko Jesu godor melawan agani ka pertai atrai namar bamimi ingi ko atrai Jesu godor malaysia lor jonga ding panaku atrai asanar pna yeme atrai kasnam jome kala play ko atrai Jesu godor rengi angu baga singi ka balai ko trai Jesu ko trai melami pan ki bor jo ka chingtap yangu bangi syakri me ublay bem ubaka perthai ka sakhi ko trai ya ka jinglong blay jo me ya ka jinglong kun blay jo me ko trai Jesu ya ka bor ya ka balai me ukon Jesu Christ ko trai Jesu lada dona pedang jongi ya trai ke padang don ke chingar ta tien ko trai Jesu ko ai bangin pan scam ya ka ta jingat ha me ko trai bangin
Bami melong play Jisu BM go try Jisu bakaro kata kalong ke jingkermen yang I way ke badon agani ke step go try Jisu bakaro Jisu ngira tuai go try kumagala jia arhaja snem tam menshwa go try ban penlengo ega perthe go try ban sakhi atra ya kata ke bor ke jing me pat jome go try ban ai atra baka perthe kan tep go try bami melong kun jome baba ke jing me pat jome go try kan si set pat ke jingkermen ya ka perthe go try bani way go try Rana Jisu yang mulia. Haleluya putra. Haleluya. Ingin doa hari ini kebor dengan dikesep. Ngidon gimana juga ngishuri juga. Ngidon kebor cuma kapiki kon sama dia mana dengan juga. Ngidon roka kebor dekat tin jomle. Ada kabushri di jomprai wani aman wana dengan juga. Ngin beli ngidon nuk cungi dengan kebor. Orang ni awan keren awan berkerui. Ini benar-benar yang lagi jom kecing yang sibet orang terai. Ay, bagi orang lu cing yang orang kebet ban punya yang kecing kerui cing. Malah dia ni semua tu kadang-kadang bawa yang kecing yang kecing. Tungguin benar yang kawan cing terai. Bagi kecing jom lagi kebun cing wai. Ijin syuri kebengin orang yang setiap lagi di sini. Ini long syagin syuri kebengin orang mah kecing kerui. Ini tuan. Yang ini syuri di bangsa juga di setiap dari kubur. Try bapa beli bisi. Kung mamia try haman kubur bagi awan don lagi yang kejome. Ekor kui ada kami mai. Ya kaktin kabem kejome ku try. Kawan hiar nak kat kejis ni jome ku pa. Ida dua ya gini kubur penon kam ya lau jom syakri jome. Pensleh ada kubur mensembaku jome ku try. Ai baka way ka kantin ka ban mi da ka shenturu syakri jome. Kalong ka bala pendap shonya try. Do mensem jome try. Bala persat ku try. Kalong ka jingker ku yo pai lang jome ku try. Berkui ke kon samla ke ban yo ban ai ka kubur jingruai gini kubur. Kalong shisha ke jingker ku yang poro. Barker ku atrai. Ai hanya atrai kata ka jing siang ka jing terang. Ya ka bangin sap atrai ka surga jome ku try. Bangin beli ke dono jing atrai. Bagi dono jing kelong ke babet ban punyang ke jingker ku jome. Bangin mi dengan ke jiseng ku try. Ingin ma ke jingker ku bagi jable jome try. Ya bangin kentang mi ke kubur ke kentang ka padang sakit di jome. Agar kena ke jong Yesus. Amen. Agar ini kebun dengan suha bon kot ya gingseng sama. Coba alam ingin di mana ya kecuali kau kerang. Mengenai lupa kecuali kita tidak bagi kebun coba. Kalau kita cepu ini kami awan salah. Gingseng sama jadi apa aja. Sutra, India yang baru,
Napoy hari benar Nia ritsa-ritsakan jinjong Haleluya ilalan napong Hosana nirwa Yuji sutra Inyara baru Sunang Syam alor ikulay balik Kulay lipas dan syongkang gospel Ni benher kubor haki real baru Pan belong kimpun Emmanuel Ni hanya syafrang Haka dan tinggal Napoy hari benar Nia ritsa-ritsakan jinjong Haleluya ilalang napong Hosana nirwa Yuji sutra Inyara baru Junong Napoy hari benar Nia ritsa-ritsakan jinjong Haleluya ilalan napong Hosana nirwa Yuji sutra Inyara baru Junang Blai shibon ya pi ki khon samla jong kapalang ki bana kapur shikapur pil ai ke jing shakri lomba ke jing ruai bat kum kapalang isngo ban pau ke jing sngongo ya pi ke jing seng samla bang idwai yo blai bau blai nang yo ban panon kam pi nakamata ke buram ke jongu hageni ko pon ngin yo ban shakri yo trai ta ka bangin yo ban ai shikakam ke jong blai Bat kat bangi dang lum ki jing aingo ngan sngoba ban khot e ka worship team ban ken yelam ngi kat tu kan ki jing ruai. Bat hadian bangi ladep ban lum ki jing aingo sngoba shikade ban khot I ba wonderson lengdo. In sngoba ban wan shini shejrong shini shekhamat ha ka bagi yo ban bu ha ki jing duai bat ban pen kentang ki jing aingo. Ka worship team kan yo ban yelam ngi kat tu ki jing ruai. Bat ha ki ju ko por ngin yo ban lum ye ki jing aingo. Shalom det ketek I proses pakiran Ibulan I pansiap sehat putra
Tawagit pedap ng duay. Kung pajangi babneng idap da kajik sengaw yame ablay ya kajing don rekat ki jong me lamba ki sengi kita yaw ki balit na baro atrai mela aingi ki met ki bakoj bakya ki met ki basad baklan mela ri yangi lamba ki kam ki jam ki jing trai jing ta ki mana sengi mela pendap da kajing isne ki jong me ha kajing em jong i baro bat ngi aingu ru yame ablay ba mela lorka bat ngi ha kani ka sengi ka ba me ablay mela yo ban yalam yangi iwe pa iwe ban yo ban rung ha ki yeng ka bakentang ka jong trai Hagabang yo ban syakriya me lembah ke jing ruai ke jing duai bat kam tame ngila yo ban syak skor lembah ke jing puli nak tin bakuj ke jong me bat ngila yo ban syak skor ik kubor lembah ke jing ruai na ki kun samla jang ke balang ngidon ha kanai ke we pat ke benta trai hagabangi kung ki pat lang baro ngila yo ban no sa kapla jing aingu lembah ke jing ku ki ba me ablai melakar ku ha ke jing im jong ki man lakasngi lembah ki kam ki jam ki jing trai jing tma jing trai jing ta ha ke jing im jong i atrai ngi duai ba me ablai mendakar khu yang ilang baro ki balayano ban
don bantah hakan ke pelajang kecing aingu kerku atrai iwe puai lembaki kambaro kin long ke bayaj bajaranti bat ngi duai ba me ablay menlor kat bat kene kecing aingu bangi layok ban ai hakan ke sngi ke bamenta ka ba ka balang kan yo ban penon kam ya ka nget scam kan long ke jingger ku nam ta ka burom ke jong me atrai ngi duai ba me ablay menlor karu kene ke por ke bang sa kan mawi sakri jong me ban sayo ban yang ban sam ke kubor lebaga ketin bakuj ek jong me kam tam ek ne sngi ke bakraw ke jong me kum ki pai ngai baro ke leng sata ke perthei ngi dio ban kan mau ek ne ke sngi ke jing job ke jong me ya ke jing yap atrai ke balong ke jing kermen yang i wei pe wei atrai nget scam bagi kubor ki bang yo ban sngo kin long ki dawai ki bakin jaman sim nam ta ke jing im jong i ki ban long ki ban ai jing kermen ngi ki ban ai yang i ya kata ke jing kermen ke bangi la ban nang it kam pha shu ya me atrai lor ka bat ngi ha kene ka sngi bang sa baro ki jing sakri bang sa baro ngi bu ti ha ki sang ti ki jong me ya ki ne baro ngi pani dem ka teng jisu bolong ngi nang padim jong ngi amen Agni ka por ngi la poe ka banta ka bangin yo ban ngap ka ktien ka jong play bat sa sisien na kaleng jo ka balang ngi penpau ka jing sngongo i pastor Reverend Nongpluh belong i pastor in church i tip ka balang ka jing ka long ka balang ka bahe ka bayar i don ka jing kit kli ka bakraw ka bakhia shibone ring aingo yo blay ai ka jing kot ka jing khia wala ki don ki por ki ba hapadeng ki jing bon ki kam ki jing lek ki jing wan ring aingo yo try na ka banta jong i badi ka yeng ka sem ki balai ka jing shakri ha ka balang ka jong i ngine duai pi pastor badi ka yeng ka sem jong pi ba pinang la ban ai ka jing shakri yang ki parabunge bat kum ka balang ban ngang kermen scam ba ni ka por ka bau shakri jong tra unyang ngin duai jar ki men sem jong i bau bleu ni ban kren ngi i we pi we ni ai ka ni ka por how shakri jong try Ting ai ngoi yo play ka ka step ya ka bang yo ban wan na ka jing ka bar kentang bangin yo ban mani ban syakri lang yo try jisu nong panem kam tam ka ba day ka sngi jong ka jimi pat ka jong try jisu dia ka ka step ngas ngau ban ai ku play Easter Sunday ya pi baro ha ka kerteng ka jong jisu Christ nong panem beje ai ku play kerpang na ka banta kitu kila na don na pedeng jong pi ka ka por ki bawan ka sen ka badengkong ban syakri lang bat ngi ha ka por bat kom joru na ka pedeng jong pi ki para bengai ki bari wan lang ban syakri lang yau try rengkat bat ka balang jungi ka por ai ku blai pi ha ka kerteng ka jong Jesus Christ unang panem beje tingai ngo yo blai bangil yo ban wan lang ha ka step bangin yo ban mani ban syakri lang yo try kat ne upaj ba wala pendap ya kene ke jing mani bat kum ju i gallery station jerong bangin yo ban kemen ya ka jingwan ya ka jing job no utrai jisu ya ka jing tep bat ya ka jing yapi kene ke por ka kemen si siapa bangai be namar ka pen mau yang ni bangin mani yau jisu yau blai ba em u blai ba don bor te ha kan ka step ngayo i na pedang jong pi ki long ka be ki bel not temen pi don ringkat bat ngi kan ka por ka pendap yang ida ka jing kemen ban yo iru ma pi kemen ban wan ban syakri lang yo try ha kan ka por te ha kan ka kalimat ngi kwa ban ya pai bat nga na ka tien ka jong blai na ka sithi ka jong Paul syakinong koren ka banengkong kalanong ka bakat san ka sithi ka jong Paul syakinong koren ka banengkong kalanong ka bakat san bat ngan pule ka dakat khat ka bakat ar hadu ka bakat khandai ka tin jong blai ka ong kumni anrela dala ya lap yo Chris balapan mi pat ya u na ki bayam hatu kumnu ba ki bah pedeng jong pi ki ya ong ba om dan ke jimi pat ki bayam anrela da om dan ke jimi pat ki bayam te yo Chris ru om sim lapan mi pat anrela da yo Chris om sim lapan mi pat
Ti kum ta ka jing lap jong I ka long ka balanoi bat ka jinge jong piru ka balanoi. Nalor kata la shemru yangi ki sakhi lam ler shapangu blai. Naba ngi pla shapangu blai baula pen mi pat yau Chris yau ba shem la pen mi pan. Lada ka long ba ya ki ba yap on pen mi pan. Nama la dai ki ba yap on pen mi pat te yau Chris ru shem la pen mi pan. Te lada yau Chris shem la pen mi pan. Ka jinge jongi ka long ka ba thala. Pidang sa aki pop jong pi. Te kom taru kita ki bela yot hia how Chris ke la jot no ken. La datang hakane ke jing hi ngi long ki ba kermen how Chris ngi long ki ba ko de tam na ki breu baro. To blend yo ban ker kui ten ke bangela pulei kan ke por ngi to wai. U play jing I badap da ke jing ba ke jing snai. Ni aingu yame hakane ke step bagen yo ban don hakane ke jing ke bakentang bat ban mane ban syakri yame jisu bala mi pat na ke jing tep try rangkat bat ke ki para bangai hakane ke por ke bala wanda jan bat na jingai ke bala pendap ya ke jing mane hakane ke step hat no ngi kemen bagen yo ban mane yame jisu uba na bom jikot shabom jikot try to kren hangi ke por ya ka kubor kabor jong ka jimi pan jong meu Chris kran hangi wai pi wai kan ka por bangila ban mi pat akan ka jing ka bakentang ka jome rengkat bat ka kubor ba penshat bor yangi bangila ban long ki kristan ke ba haka jing ke ba mana ka singi mana ka por tokor khu yangi kan ka por ki ba wan rengkat bat ka jingkit ke ba khia ka jingem ki ba wan rengkat bat ka jingku slai Kibuan rengkat bat kita ke jile ha ke jingem kutra. Ngi dwai ha ke por baka kerteng ke jamau jisu bala yap ni pna kalbari. Bat ubala mi pat na ke jingtem. Men yo ban pulai load war bat ban ai ke jing job ye ki kutra be. Ken kemen ken syakri yame o jisu nang padem. Karku syakri jame ke por dan rengkat pen slay do men semak khoi ke bor ke jame. Bat ye ke tin ke ba ke ba un kran ke por. I can krani ke danot jingi way pay way kan pen scam ya ke jingai jingi hameu jisu balami pat na ke jingtem ha ke kertang ke jong jisu ngi tuai amen amen te ke step ngaku aban bu ya ke pang ke benta ke bangan krani ke por ke long ke bor ka jingbi pat jong Chris ke bor ka jingbi pat jong Chris Dai ko makan ke por ngiken mau haka Bible naga gospel ke jong Lukas long ke ba arpusau kat khat ke ba laipu ar ba laipu lai hang tu ka ong ba kita ki khat we ngut ke ba ya donlem rangkat bat kita ke ba ya sang ha Jerusalem ki le ong ulami pan dashisha ulami pan dashisha Bat ngak perhat ye kitu kibale keren ye kata ke jingkren men makinang dana Jerusalem hadin bo jisu la mi pat ke jingtem yo ke kubor bau jisu la mi pat bat kum tak la pen kemen ye ki barok ke leong ulami pat da shisha ulami pat da shisha parbangai be ai ke nga kubor kan long ke jing kemen yangi si jingem kanam danda ki wei pat ki bor ban pentelot ban penswai ke jingai ke jongi ke to ka ke por ngin pen ha ka ke kelamat ya ki katu kat ni ki benta ke ba kwa ban wan ra ka ke stem ka ban ngong ngin pen ha ni ya ki jing shisha ki bi to yangi bau ji sulami pat kita ki jing shisha kum no ka tin jong blai ka ong bat ke ya to Kabanta ke benengkong yo bala pensisha daki babon ki bala yo yau jisu lamipan. Bardemo jisu lamipan ulale ye shamba laki jong ki breu bala ki jong ki bengeng. La record ye ka ha gospel ke jong ha city ke jong Paul shikinong koren ke benengkong kalanong ka bakat sani hang tu. Pen yo ba way. La yo yau jisu dau ke fast. Hakat khat kabasan
layo i dau kefas u Jisu lami pat. Kabar layo i daki kat arngut. Layo i dikat arngut kat kat kabasan. La record hang tu belong bat layo i ki dau kefas badadin kata daki kat arngut. Kabalai pan layo i daki sanspa tam daki parabangit. Sanspa tam daki parabangit kat kat kaban riu. Nang tapat kebasaw layo i dau jakam para jong Jisu kat kat kabanyo. Kabasan pat layo i daki apostol baro kat kat kabanyo. Layo i daki apostol baro kat du hang dalam record layo i dau Paul. Wai naki apostol ki beret naki beret ubam kmi lanti ubal pensitam benya ki Kristan ubal be benya ke balang Kristan hakat ki Paul kat kumbal record hakat ke Bible ke Paul hi ula kranwong te penban omanga Henry kata ke jing ai eu blai ken ke bala don lambat nga kum tate lamanga ne maki kum tangi yalam kum taru pilange ngelelap spong Jisu bala yap bat bala mai pat na ke jing tem hang ni yo i ke ni ke jing shisha bala record na ke tin ke jong play bala yo i daki babon ki breu ka ba ar yo i ke wai pat ke jing sha bo Jisu la mi pat ngakwa ban ranra kan ke por kumban santali kita ke jing shisha ka ba penskam ya ta ke jingai bo Jisu la mi pat wai Naka gospel ke jong Matias nang ba ar pun yau kat kat ke ban riu pun riu. Hang tu la ong bala pen scam ya ke jing tem. Bat chan sharp yau tau mau. Ha ke jing kang jong ke jing tep jong Jisu. Bala boru ya kinong up. Namar ki ting ki ship ting yo umi pat sisha. Namar ki ken mau biang biang bau la ong bah ke balai sngi un sami pat. Tiga nak kubor ke lapan kenyu ya ki brio hak tu ki por. Kani ka benung kong hang ni lapan scam ya ki jing tem. La shan sha bala boy ka nangap. Ka ba ar ka jing shisha ngi yo i bala rano yo tau mau na kata ka jing tem. La rano. Pin pule gospel ke jong Yohanes kong ba ar pau kat kat ka benung kong pin yo i yang tu bala rano i tau mau. Mantan nong pule stang bat duai la pule naka gospel ke jong Matias kong ba ar puar kat kat ke benung kong. Hang tu la kiu jumai. Bana la kiu jumai. Te lawan hiar ki angel na beneng. Bat la penken ria yau tau mau. Syarut la penken ria. Bat kini ki angel ki syong jai yau tau mau ki ap. Manu ban wan pet. Dang step. Dia ke jing mi pat ke jong turai Jisu. Kabalai pat ni yo i. Ba. Kat kum ke gospel ke jong Matias si kelang ba arpu pra. Kat khat bakat wei ru bakat san. Lari kot hang tu laong baki temen besan bat kirang ba baro kile syong lang. Ban pelan. Ban pelan baladau Jisu lami pat sisan lek kumno. Kile persyang ban ya thok ban syukur ban penbam pisano yak sipai ki ba ap. Ban penbam pisa ban ai ke pisa ke bebon. Ban batai ki kumno ban ong. Bakin ong dan syu apo jing tem. Namar ki senran ju namar ki kilawan tu no yumen mit. Men bangi dang yot hia ki ai ta ka but. Ong la don wan ling skon yo sngo yi gani ne manom no yo sngo yo thu. Ong ba dan syu namar ba kilawan tu no yo Jisu men mit kat ba ki dang yot hia. Kila ai ke pisa ke babon. Kata ka dai ka jing shisha ke balai ke bang yo i hang ni. Bau Jisu ulam mipat na kajing tem kelia thok kelia syukur penbam pisano baknang ba antap no ya kajing shisha da kata ka benta ka basau kajing shisha yo i bal record hak gospel kajing Lukas kelomba ar pusau kat khat bakat ar leo i hangta ki jain linan bani bala bu kerpang kisah hangta tli Jisu dan syu apa jing tem sa satang ki jainan bani belabu kerpang uji sulami pat kejan kadang don hangta ka benta ka basan ka jing shisha ka bang yo i hang ni
kom bangala batai pimentan kalong ba la sakhi da ki babon ki bayo iyau Jisu kentup yakini ki sanspa tam ki para bangen ki bayo iyau Jisu kini ki santelipat ki jinsisha bal record haden balatep yau Jisu bat kila pelan bayo umi sisha bat andalami kila thok kila shikor bat la shem sisha bau Jisu la bipat naga jingtem ka benta ka ba ar ni yo i hang ni na lor kini ki jinsha yo i na mau Jisu la bipat naga jingtem u Jisu u em na bom jikot sha bom jikot ni mane yo Jisu bala mipat na kijingtem hakani kala dong ni shambat yo i kani kala nong ka san ka bakhat san si Paul si kinang goren ba kit khat ke bangila pule kila pensisha bau em na bom jikot shabom jikot dadangin pule kala nong ka bakhat san kat khat ke balai bat ke basau ka ong kumni namar nga IT pateng pi ka banang kong ya kata ka bangala padyang ru bau Chris layam nama ki pop jongi kat bakum ka jing tho ka basau bat la tep yu bat bala pen mi pat ya uru ha ka balai sngi kat kum ka jing tho la pen mi pat ru yu namar ba shim la yap ula mi no na jing tep em na bom jikot shabom jikot ngyo i ba kakten ka jongblay ru kala ong kumni Lukas kala nong ka ba ar pusau kat khat ka balai pusau kong kita ki bedon lem bat ki be sanglang ki ri ong ko ma oi pimentan ki le ong bau try wala mi bat sisha the Lord has risen indeed the Lord has risen indeed utrai ulami pat sisha kata kajing ong kajing perta jongki kalong ka kubor ka bakra kala priang keleng ke Jerusalem kala priang bat kala penken dit ya ki breu baro yauni bangir temu ban ong ban nom ailat ba baka pertaikan tip baulami pat na kajing tem nang tagat khat kabasan kalalong ar pusaw ko balay piyawat ya ubaim hapadang kibiyap hatu pimtip wat kisan ranru kidang artatin umipat em hang ningi iba la bu kajingkali balay piyawat ya ubaim hapadang kibiyap nama ulami pat da sisya rei namar kinang don kajing artatin umipat na em kilay wat halom jingtep la on mi pat dem ula mi pat balai piwan hang ning yo yo tau Chris ubala sana pna ula mi pat kabamot ula im na bom jikot shabom jikot ka jing mi pat ka jong trai Jisu ka ai ka kubor ka baskem ba klem ka jing mi pat mla ban penksan ya ka jinget jongi Kalam kecing lipat umlaban penkesan. Because he lives kemalarwai mentan. Namar ngidan ke kubor ke bakrau syaka perthai. We have a great message to the world. Banya tu yakani kaba amdan ke kubor na waipat. Daytang nangi ki Kristen ki bangej yakak tien ke jongblay. Hang ni yu iba u Jisu Ulami pat na kajing tem adin ulami pat ulek banya syam itu ki arngot baya chanti sya emas kalanang ba arpusaw Lukas kidang ya kran kini ya thukana sya pang Jisu ka kubor sya pang jong u kajing su trem kidang ya kran kat kidang ya hakta kalanti kat no kajing su trem kajing penya breu ha to kubor halom kajing pensitam ben halom syabar nakanong ba mde po nong ba syabar latan yo usita rayu hang ta jerang lom hang ta ki penyab beno yo Jisu badhak kata kam simlala wala tep yo Jisu ulami pat na kajing tem kabenta ka basaw ngin pe ngin ka por kat to kat ni
ngiyo I hang ni bah koren kabangala pulei pementan ki don ki breu ki bom ngej ki atainia ki ong komno an penipat yo kres bat komno kan don kata kejing mipat jong ki bayam ki bangej hang ni po koren ki yakali kejing kali ngan pulei biang ye pi kan ikat khat bakat ar hanrei la dayalap yo kres balapan mipat yo na ki bayam hatu kumno bakita pedeng jong pi ki ong pedeng jong pi ki ong ba amdan ka jing mi pat ki bayap kili ong kili kren ba amdan ka jing mi pat jong ki bayam te hang ne keng yo I ya ka ne ke jing shisha ka bala ong ha ka ne ko pol wanra ya ka jing shisha hador ka jing su thu bakala halor ka jing su thu ka bala lam bakala ya ki Ti kila don ken kijing atatin. Para bangai beja don na pedang jong pi ki pa atatin. Siapang kajimi pat ke jong Jisu. Pinang hatu kalan em. Bandon kajimi pat jong ni ki bayam. Aladang don na pedang jong pi ki atatin. Clear. Ya ka jimut ci perkhat ci penkho ya ka jimut ci perkhat ci pi. Ta ka bang ngechisha. Bau Jisu. Ulami pat. Te upolu angkom ne. Balada am don kajimi pat ki bayam. Te yo Kristu an shimla pen mi pat. Lara pi ong ba dan ke mi pat ki bayam. Te yo Kristu an shimla mi pat. Ki kenang mot ba ngi ki bayam ngin nam mi pat. Ka ba ar ka jialam jo ngi kalong ka bala nei polo kalong la nei ka jialam. Ladam dan ke mi pat. Ka balai ka jingai ru kalong ka bala nei. But la syam yang ni bangilong kisah kilam ler ada kamlong kumta ni sakilam ler no kabasan kajinget jungi kalong kabathala kad khat pakhan yo nakabahin re wong pidang sa akipop jong pi lada yo kres simla mipat baro ngidang sa akipop ngimla lai nakapam simla pelai marau yang nakapam lada yo kres simla penimipan ngidang sa hakapop bat pidang sa hakapop prabangai be lada pedang jongi ke por ngin sotho lada ngim nge chisya yu Jisu ni pat ka jingtem lada ngidang sa kot hakapop wa pidang sa kot kabahnyo kita ke beli thu how kres kela jot no kita ke beli thia how kres lada amdan ke jimi pat ke bayap kamot baro tu ki balayap kila jot no kim yo ka jing im bom jikot ka ba pra la da tang ha ka jing im ka ba ngi kermen how kres ngi long ki ba ko de tam na ki ba ko de paro la da ngim dan ka jing ngai ba kres umi pan la ngim dan ka jing ngai ba ki ba yamru ken yami pan ka jing ngai jing ka long ka ba ko de tam ka ba ko de tam roi kam long kum ta Kam lombom ta. Paul persyang ban pen bet, ula persyang ban bataya ki para banyak po koren. Ba yau Jisu lepen mi pat, bat kan donru ka jing mi pat ya ki bayap hau kris. Ka benta ka basan hang ni tungin peng, ka jing pen scam ya ki jing keren. Siapang u Jisu bal mi pat na ka jing tem. Ngin pet kat tu kat ni kijing keren, manu ba keren. Bat manu ba yalap, ya kata. Ngin pet hang ni kijing pen scam. U Jisu ru nangkong yiladi ula keren. Ula keren siya pang yiladi wong. Ngalong kata kajing mipat, bat kata kajingem, yaraw yutra. Ngalong kajing mipat, bat kata kajing im. Uta ubang ngej hanga lawlayam onyoim yoyo try para bangai pi kadi kani ke bangi ngir ngej u Jisu kren dalade wong along ke jimipan perkata ke jingem tau bangai ko ki para bangai pi paro la dangi ngej si shau Jisu la langi yam ngin yo empat sebom jikot ngin si yo ya ke jingem bom jikot Mdai bangi yap sa kajing yap bom jikot
kabar ki angel sngap u angel wong don hang ni ulami pan Johannes Matthias kam arpu pra kat khot ka ban riu Matthias kam arpu pra kat khot ka ban riu ya ka bai nong pulis dang bat tuai lo pule mane angel u don hang ni ulami pan balai pi wat yo ba em pedeng ke bayam ulami pan sngap u angel ru kum ta tanggatta dang don saki wei pan kita ki khat wei ngut bat ki wei pat ki ba long ki ba don lang hak ta ka jia sang lang ko mangalong pi mene ki long try ulami pat da shisha ki la perta ki la sakhi ulami pat da shisha tanggatta pol ru ula sakhi ula yala u kum ni Henry mentayo Chris la penmipat na ki bajam koren ka banangkong kalanong ka bakat san ka khot ka bar pho Henry mentayo Chris te la penmipat na ki bajam tang u pol ba kren chang ka ta ka jimipan ki jong Petrus ba ki wei pat ki apostol ki kren ki alap chapang Chris balaya beding phna bat u balami pat na ka jingtem Ngayo ba tu ki por ki jong Petrus but hakikam apostol la juyalap na ko ki por shakaway pan shapang ka jimi pat ka jong Chris blay ulapan mi pan na fin pole kam apostol ki kam apostol ko basi paul la nong kat khat balai phundai but sau pau ko ong kom ni ngilong ki sakhi ya ki baro yauba ki la penyap noru da ka bastin yau houding yau neu blay ulapan mi pan hakaba laisi ki apostol ki yalap komta ki ongi sakhi ngia kren yalap sipang neu Jesu yau ba kilas pen yap bat kilas sanar pna yau ne blay ulapan mi pat yalap Bat kata kaji lap jongki kalong ke kubor ke badan bor kada do begitu kinong kren beng le beng pen yap sisa yo Jesu kal ketai kada not ke jongki hangning yo ya ke bor jong ke jimi pat ke jong Chris komnu ka tre lada ke jimi pat kam sim la ja anam dan kata ke ji ma iki pop anam dan kata ke jimpen em ke jim Batumai, hakata ka jingem, ka jingikom ki khon ka jongblay, kan long tang ka jinglamblay. If resurrection would not happen, Jesus claimed to forgive sin, to be the resurrection of life, even to be the Son of God, would have been all lies. Laudawa banginang khon jongblay lada kamdam jimipan, kalong tang ka jinglamblay, Henry kamlong kumta, ta ka jimipan. Nakabayam la penpendapat ba ya ka jingsisha ka jong Chris ubalamipat na ka jingtem kaban reu tongit pen ya ka bor jong ka jing pending pna ka ba job not hiao ya ka jingyap ya ka bor jong ka ding pna ka ba job not hiao ya ka jingyap dan pupule ka si jong Paul si koren ka banangkong Karen ka banangkong kalong makhat san pu aro san pu pra hang tu kila batay siapang komno u Chris la job not hiao ya ka jingyam u Jesu la yathu siapang ka jingjop halor ka jingyam da ka bamit penmit patru lembat u ya ki bayam kata ka wei ka jingjop ka bakra tang bumi pat tang yalade ni don ka kubor ka bakra siya ka perthai Bau Chris tang bola mi pat yalade Henry ulapan mi patru ya baro kibala yap lembat u un aya ke jing mi pat u Jesu le thulupa u Paul apostol ulapan pau hakani kerkom kabong Henry mentayo Chris lapan mi pat na kibayam bat la jalong usonong kongken na kita kibalayot hiya Paul uyalap cedur hadu kata siapang Jesu namar ulale beng palat ya Jesu
nama ula be ben pala ki Kristen anda brela penem ula yo ilot ya ki pop ula yo ilot ya ki jingle baro but anda wa brela penem ula ya lap borba syapang Kris syapang ke bor je ke jimipan komula pen kelabak ya ke jingem ke jengu hanroi ke jing shisha ke bau Kris ula mipan nak ibajam kom ke jing pen scam yang i baro lane kitu ki balayo athia lane ki balayam pat baro ya ki on sapen mipan ni don ke ni kubor ke bakra larangi la sauti kena larangi sauti kena bau jisu la pen mipan nak bayam ni don kata ke jing sauti kena kam artatin baga don ka jing im nak benta jongi haden ke jing yam larangi la sauti kena shisha if we are certain that Jesus was raised from the dead we can also be certain that he will give us life after our death. After death, he'll give us life, eternal life. Kanegare ke jing job kaba u Jesu la claim kaba Jesu wang ngalong ke jimipan. Baru tabang ay hanga laula yap on your im. Ta kane ke bo Jesu la kran. U Jesu la de la kran ha shwa bu yam. Ba on ailem un ya samlem ya ta ke jimipan. Bat ki breu baro om tang yala de yo iye ke puram ke jong belai yerwa to ke jirwa haka step ke jing mipan baro ngin yemi pat yen sai mipan u Jesu ko malamane ong ngalong ke jing mipan bat kata ke jingem u tau bangai yanga lawa yap un yo im ulong kan rat jong ke jing mipat ulong kan rat jong ke jing mipan tungin pe yang ni yak ta ke jing mipan bat kata ke jingem ka jing mipat bat kata ke jingem utau bangai hanga laula yap on yo im haswa bangin yo yak ke jing mipat tungin ye krana ke ko por langi la yap ne em langi suti kenan em bangi la mipat na ka bayap langi la mipat em na ka bayap ya ke pop bat mat ya ke jingim bat mai ngila mat em ya kata naduk bangila pediang ya utrai Jesu bat ya ke bor jeng mipat ke jeng utrai ngila mat em ya ke jingim ngila mat em ke jingim bangila yap shisai ke pop bat bangin ya mi pat nang ta komu jing tau bat mai syabangin yo ban ya mipat baru Kris ban ya he banong lem baru Jesu junam ngila mana em yang tak jing yap ban yap no ya ke pop baro hang ni yo i ba e bodono Kris ulong jing tau but mai ki berem kila dono hak mi ki baro kila jelong ke but mai langi dan shisau Kris lada gila ngai shisau Kris ula yap hadipna ula mipat na jingtem ni ngai na ba ula thau thamai ya ka jingem jongi Paul wong to ke jaj me ba yothia but to me na ka bayam teu Kris un pen shai yame mi no na ka bayam bon ke yothia ha ka perthai bon ke yothia ka jingyap jong ka pop Polong mino nang ta ka bainong jong ka pom kalong ka jinjam nrai ka jing ai ka jong play kalong ka jing bom jukot da ka pop ngila yap baro hanrai da ka yap ka jong tura Jesu ba ka jing mi pat ka jong ai yangi ya ka jing bom jukot dau Kris Jesu tura jongi ka chi jong Paul skinong rom kalang kan bandre gut khat par pulai ladang ngila yap ya kapam bat ngila mat ya ka bor ka jimi pat ka pentama yangi hangnu gen kermen ya kata ka jimi pat ladang ngem yap ya kapam
nada ngemat ya ke bor ke jing mipat bat ke jing pentumai hang no ngin kermen ayu ke jing kermen gidon hanrei la dangila mat shisha yo Chris in yap ya ke pom ban ngin mat ya ke bor ke jing mipat ke jong trai ke pentumai yangi ngin yo isha ke jing kermen ke bangi don ho Chris kambal puli mene ka jing mipat ka penpau ya ke jing shisha hang ni ya ke jing job halor ke jing yam ka jing mipat ka penpau ya ke jing shisha ya ke jing job halor ke jing yam a ke jing yam hang no ka sni jong pa hang no ka jing job thiau ke jong pa a ke jing yap hang no ka sni ke jong pa kum ngin jubab ya ke ne ke jing kali pindang sa ka pom ningen ong ngila like atrai mela bano mela pen em yangi mela pen thmai ya ka jingem ka jongi ngi tawa bangi long ki kristan ten rela dang yem pat mi pat na ka pop na ka jingyam ka pop la da ka dang sa ka dang khom ngi dan ki thma jong ka jingem ka bashir khai u jisu la yale na ka banta jongi u jisu ula le ki ki banta ka ba crown na ka banta jongi ten jong blai ka ong menta ka long ka jing ram jong ka ne ka perthai menta on shopno shabarius em jong ka ne ka perthai yanes long bakhat ar ka khat lai pwe la shopno yunus em jong ka jing tom la job no thiau yunus em jong ka jing tom da ka jing job ka jong Chris ubala yap ba bali pat na ka jing tem han rai ka jing ngo yo blai ubala ai hangi ka ne ka jing job thiau dau Jesus Christ ubo try jungi karen ka banang kong kalam khat san ka ba san punyo para bangi tungin ong ka mo ong ka ni ka tin ni Paul wong kalam ka jing ngo yo blai ubala ai yanga ubala ai phi ka ne ka jing job thiau dau Jesus Christ try hading phna yo ya ka jing job ka ba khrau na ka banta ki brio baro na pedeng jongi ngi dan unu nong shon ngi dan ka ni ka nong shon ka ba khrau ka jing yap ngi dan unu nong shon ublong saitan uban yalam yangi bangin nam like na ki bor jong ka pom hanrai tungin tip kala long ka jing yo ka ba khrau na ka banta jongi da ka jing mi pat ka jong trai jisu na ka ba yam long ka jing yo ka ba khrau but upoluang henry kini ki baro kengi job thiau dau tau bla ijengi upolum la ban job ya ki bor ya ka pam ya ki sni jong ka pam upoluang hakini ki baro ngi job thiau dau tau bla ijengi in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Para bangai tongin sus kam ya kani. Tongin sus kam ya kani. Ba lang bau Chris. Ubala i janga ya pi. Ubala i jaka yin ka jonga jong pi. Ubala i yok pa jong ka yin. Ubala i jaka kami. Ubala i jaka kon. To ki ba shat tem rao ki por jong ka pop. Dang mena kini kindet sngi shabat pen baptis. Wai ni long kami kong uni kupagi kon jonga na shatem rao ho drugs kajin jar kajing amdan jinkermen Henry anda pada pai pat show try yang ayu iya ke jinkermen uji sule ya pading pna nakabenta baro kabai drugs kibabuai kiba kerni haki kam auria jong ka perthai ji sura yap na ka banta jong ki baro ka dan ka jing job ha ka snam ka jong jisu hakini ki baro ngi job thiau dau ta bara e jengi para bangai be tongin mi na ka ji sang
dak ba sngongu shisha yo blay sngongu shisha yo Jesus brang hakini ki ay baro try ngalai sha job baro sikata mentanga job namar banga job namar me job nakabenta jonga mela job thiau bat melami kumurang job bakrao ni don ke jingkermen ka baem hau jisu ka benta ka bakhaddu shabangan syong ka ni ka por ka long tongin pek benta ka por jo ka jimi pat bat ka jing im kristan jing ba man la ka sngi ka por jo ka jimi pat bat ka jing im kristan jongi man ka sngi hang ni ni don ke jingkermen ka bakrao u jisu belami pat na ka jing tem ubal ai ke bor kabang ingi don kam haka jik iman kesni bat bangin ai ke jing syakri yau trai da ka bor bring yamla ker so dong yangi da ki bor yang ke pop ki bor yang ke jing pensoi la ker so dong yangi da ki jing im kabangi i tang ke jing sudah Henry ke bor yang ke jing mi pat u Christ tungen kan mau u Jisu im hangapi larau Jisu im hangapi un ai ka boringi mangela ban playo Jisu u Paul wang komne lasa nar pnaya ngalem baru Chris ban nga im hanrai nga shu hanrai Chris kenyu im hanga bat kata ka bang im menta ka do nga im da ka jinge ken ka bau khonu blai u blai e janga but will I tino yala de nakabanta jonga tungin ong komong Paul a sanar na yang alam baru Chris ban nga im and amshu mga ba im and Chris ima it's no longer I who lives but Christ who lives within me shu mga ba im ni siya ruwa to kajing ruwa day shu mga ubaim Henry Chris im hanga day shu mga ubaim Henry Chris im hanga im Jesus Christ im hanga hallelujah day shu mga ubaim Henry Chris im hanga u Paul wang kumta u breu bala do jingkermen u breu bala sir hem ya kaniam ka jong an la thiet u daw Jisu an la thiet ka snam ka jong Jisu u playo ji wang am desho mga baim ngala ban le ye ke baro daw ta mapan siya bor nga para bangay ka jing malagasngi haka kam ka bakum no pidan dan ap dan yung ilong ki officer dan ap dan yung idan haki kam kan hikay but kiway kijing tray dan ap dan yung itray kijing tray beret ka jo uno Chris ubang ilamat udang nakabenta jong ha jong pi ngin man lagasngi rangkat baru Chris uban ay boringi ban pla ban sakhi ban ajing job yangi haka jing baman lagasngi para bangay bin tongin ong kumba ong kiniki arngot keba yai chikalanti si amast kem tip baki yai rangkat baru Jisu kem tip baki kren baru Jisu anlapan iyaki anlapling ya kamat jongki kyong wa pleng u Jisu balmi pat nakajing tem wa pleng takadaw kyong hatu ka danut ka jong kam simla plo hangi kat baula kren Lukas nomba arpusa kat khat lai puar hatu kat danut jing kam simla plo para bangay bin tungin dan kata kajing plo kajing rhem kajing blay man kasgi bangin syakri yau blay haki kam ka bangi don nap deng jo pi ki kena college ki bapule nani ki school ke bangi pule lani hangno bangi don hakajing imana kasgi u Jisu lambat nga u Jisu lambat pi kombal ruai mantan kit samla itu kajing ruai because he lives
I can face tomorrow. Because He lives, I can face tomorrow. Kamenta bakala shai. Ni dan ka kti ke jong Jisu. Wang wat siap ting ngala job ya ka perthai. Tolong slur ko para bangai be tungen mi na ka jesang. But unu Chris ubalabi pat na ka jingtem. Im hanga pi. Tungen ya ka jing im ban na ka si. Nado ki khna ki samla. Hado ki rangba. Hala ki benta ba pera pera ka bangai don. Ai ka jing im jangi ban na ka si. Yen im u Chris u im hapo jong ha jong pi. To blame kerku, to blame dorangkat, naka banta jongi. Ngen mi ina kene ke jeseng, daka ba smoke man de shisha, barang jisu la mi pat da shisha. U jisu, u ai ke jing imbat mai, baru jisu un ai ke jing jom, to ngen ken mau, rangkat ba kene ke kubor, ha kene kelamadu blame un kerku, naka banta ke borom jemu. Tu ngen dua lang kene ke por. Tunggu ya dua lang ada kepor saja sen. Mungkin aingu ya kejing job jong jiso ding pernah. But tunggu dua hari ada kepor bak kepor jong kejing mipat jong Chris. Unya lam yangi, unya dan rengkat bat ni, hak kejing em jangi ke mana kesni. Ini ya rengkat baru jiso nang pedem tunggu ya dua. Atrai jiso bakarabi jana kepor. Ni aingu ya me hak kene ke kelemahan. Kabang yo ban siong ke kejat ke jong me. Kabang yo atrai ban yak men hak kene kesni. Kum ka kan hon balasus pa ban ruai ban yero ban sngap ikaktin ke jongbe balaya thoyang iba melap mi patta shisha trai weng na pedang jongi ke de por lada don kanu ke jing bom ngai lada don kanu ke jing atatena ke jingem ha ke don kanu ke jing sha job ke jing trai ni dwai ba ke por je ke jing mi pat ke jombe kan aing ke jing job ha ke jing man na ke sngi ban kar khumlan kan mingi em ke sngi ke pertai ke ba Henry Imran kat bad me, bad ngin ngay ika ktin ke jami ke melong, tolong slurpi ngangala job ika pertai, mela job, mela mi nak jingtem, kumrong job uba crowd shisha. Loren kat bad ni, habang mi nak jingga bakentang, haka jing jing man nak singil IT hame, haka kertang ke jong Jisu. Amen, amen. Ublen kerku nak bentak ke buram jingu. Amen. Para bengai beit ngiken mau wat kisenran ke jong Jisu ke badan hasna jong hagapor bala saknar pnayo Jisu ke la khangkhop hagawai ke kamra bat ke la shepting ya ki jiu shikadia ndai ka bukum ke ta kapor hapdeng ke jing shepting Jisu lon ban pau ki banong long ke jing suk epi ngoi ban perkhat ki kentien ke jong Jisu Bawang ya kisunran hapadeng gajing shepti yang bandong long gajing suk ipi. Kibilan ki bakadu jeng ke gospel gajong Matius kabau Jisu ang hakmi nga ngan long rengkat buat fi hala kasingi hadu ka bajo ka berthe. Tungin mi bat kini ki kular gajong utrai. Rengkat bakini ka kubor ka bangilio sngo kini ka por baka jing mi pat gajong Jisu. Ka aingi gajing shilor ka aingi gajing suk. Bat ka don kata ka jing shngan haki kular ke baskem ke jong Yesu Kristus ngin penwai no ya gani ka jing shekri jung ya gani ka por ngin yo ban ya solang ya ka jing ruai ka balai pusau ka jing ruai ka balai pusau norwai shemen simong khilai penbana bu Yesu lami pat ula job thiau jing tep bat jing yap unda yang na jing mensau baro hapdeng jing ma un sumar unam to yai penbena ya ke kubor pela keleng saudong to yai pertajam haduk perthekan tip ka bor jonggu kendau bat beneng kendai rojam ngini ruai ke digejruai ka balai pusau de ka bayi yang lang bat hadien juga digejruai ngan sngobha shibon e ban khot yu shekri jong utrai iba elroy ha ka bayi ndiok ban wan shekmat ban bu age jing duai bat ban pelai ngi de jing kerku penwai Kilenya tu puji sulasha maun siusma ya kiba kokna
ka borjong u hendo banne indaya roja kulai penpena puji sulami pa ula jok tiao jing tep pa jing ya tundayani na jing ben sabaro mateng jing ma unsumanu tuyai penna ya kaku berpela Terleng saudok tuyai bertajam Adu berpeng Kantip kabur jongu Hendo baneng Indaya roja Benar keleng Puji suun wan pan Paun wan shin Kiril pujaku Hamun wan hian Na beneng bat kabor bleng Insayo i Buram majong Tuyai penang Yang aku buat pelang Beleng saudok Tuyai bertajam Adu berpeng Kantip kabor jomu Kendal matneng Indaya roja Tungineway. Kano idap da kajing sukmen, bada kajing sungwe yemi a try. Yemi ai sakaneway pat kalat, sasistin pat ban celebrate, ban rakhe panon buram, ban kmen, ban yaro, yemi ya kajing job tiaw kajame, halor kibor jang kajing dum. Bor jangan jing tap ki bor jangan jing yap bor jangan syaitan yang o yame ngi borok khaji badan hakan ke jaga hakan ke jing sang bat hoj berki remat chi tulop ke perthai trai ye kemen lang bat me mdai bangi su congratulate yame ke jing job jame rengi yang o yame bangi ton batala ma ke jing job ke jame ko try Bagajo ke bor mi pat imena pedengi bayap ke trai borba hakajingem ke jongi ke man ke si ke trai ban job ke jing ke bon jong ke jingem ke jing pang ke disappointment ke jing do jing kermen trai ke jing tlot ke jing bom la ke bon ki jongi trai Jesu ke pap ba sno yang ya trai yakini ngin job tiao Kin wan ru try kana ke jik pensai wa bon ke bawaan ke jik em ke jong yum ki priu ye kita rongen job ko try namar me mela job ngiru ngi job pat me kumba mela kula mela ong namar banga em piru pinia panem naga taka daw ki kmen bang ngi chat kmen rengkat pat me ke jik job tiao ko try ngi ai ngo ye me bang me de ublai o bang ngil daj ban buram hakal lom jing tap khaba metia han re me don naka kti ngonu khpau jame bar hamela ai ki ikhtiar berka borbra beneng berka kendo bari kata ki ikhtiar ma ai bon ba ma ai khloj ki khon ki jame ki wan ban pana me ka jinon kam ka jo ki ka bor na ka sni shwe pat jong ka jem ko try ye ka balang ka jame tra hang ne bat se lep ka perthai tra kanung i don kam me ki si ki por ki challenges ki bakra ki bon persha ye ka jinge jong ya try persha ye me ya try i don kam ye ka bor jong balami pat na gibayap bakan try borba hakajim ka jangi ma atakang ina banya ding ba jong ka jingim atray bagi khalli kumno pi te bawem
Uem apa kajim kejongi, ni madiu man lagas ni kajim kejongi, ngeliat ban madi kajing lak ban shania eu, ngeliat ban madi ke bor kajang, ngeliat ban madi kajing kaju, ngeliat ban madi uhi, nak we kasih kau ke mola kular, hak mingan non lemat pir ke bawai nak ke pertai, ngeliat ban madi kajing sisa jang kata kajing kular, laga tak daung em non jing arta tene ebo cisu lamipat, baru em hak tono jongi, baru em makajim jongi uyar kat bani, man lagasi he walks with me and he talks with me along life's narrow way. You ask me how I know he lives within my heart. Trying I know you make it kitchen shakri bangin a yon adam step. Not over stangan kitchen a sang a try. Kitchen why kitchen pulling a kitchen of a coach me. Kitchen do why kitchen no askapalajin can show. Kitchen special number but come the kitchen jame try can have a mellow alarm about shakri jame. Try long. I begin longer at kitchen kenya I know give up young one cat kajame, but can I boat can I rap in head of a poisk away pat ka Easter house namarabusan can boat can rap can can slogan I jing in its camel so gajing do I gajing tragis mangipan kertang jo tragisu bo im. Betul air ubah kena kepor, bekerja kepada biang Jesus Kristus berdry. Kerja hijbah kerja ngobrol kepada dobam cekut. Lama kerja selak kepada siang bapan syad buah jangan mensibukoi. Kerana sangkar hai kerana nojai wait kerja ini wait bangai. Hakan kerja seng pada selak kepada. Kerja hijbah kerja ngobrol kepada pau. Kalburi berkebor juga kepada pau. Hakan resurrection kerja ngobrol Jesus. Kerana dekat bani bat ke jing yeselok ke jing lam ke penting ke pensat bo jong men sem khoi ini open experience ka manta bat sedo bom jikot hala kartaru amen.